kalanong kabakat way, kadakot kat kandai bat kalanong kabakat kadakot iway hadu hendrio bat shipo. Tela Blei ka temple jong Blei habaneng, bat hapo ka temple lala banyo ya ka sindu ka jutang. Tela don ka jing thapa lili bat ka jing kerhu bertha, ujumai bat ka jing ha priya ka bajur. Tela pau ka dak bokraw habaneng, ka way ka kantay ka bukub da kasni, ka don ugnay hakikjat jongka, bat halor ka kli jongka ka pangsiyat kad ar plur, namar ba ka pun kalalinya jam ba ka sukha. Tela pau sa ka way bat ka dak hasahit beneng, uyak jakor u bahe, husaw kum ka ding udan hanyo kli bat shipo reng, halor ki kli jong u ladon hanyo dali ki pangsiyat. Daw tudong jong u ulasar ya ka shibenta na kalay benta jong ki klur na sahib beneng bat ulapinno arsot yaki shaka perthain. Uyak jakor ulayeng hakmar katak kenthay kabala jan ka kun banyo bangdu ya ikhun jongka anda kalakha. Kalakha ukhun shinrang uban sensha ya ki jat benrio baro daw dingdo nar yaw khun jongka la rongno shaw Blei bat siya ka khet jongo. Kada ka kenthay kala pet shari kinja, siya ka jaga baw Blei ula penkre karpang na kabenta jongka, hangta la rikhop ya ka shihaja arspa Henry Posni. Tingalayo snow ya kasur pajam habaneng kabaong, lapoy menta ka jingpin bat kabor, kahima u Blei, jongi bat kabor sensyar jong ubala sli jongo. Nabala shop no arsut ya unong budoy ki para jongi, ubamit sngi uyay mudoy ya ki hakmad u Blei jongi. Ktien jong utray. Kasam saupusan kadkot shipo hadu khadan, bat khat hendriyo. Hasnap ko kun shashkor ya ki ktien jonga, to klet yela ki brio bat ka yim ukpa jongpi, usyim unsayap man ya ka jingba brio jongpi, ulong ukenrat jongpi, to dem hau, ki nom tyrus kin sakro buram napi, da ki jin ais ngubha, ki barius pa pade da kaspa bahar rukom, ki khun rang jongpi kosyim kin sami pli, ya ki pa the men jongpi, pat pin sa penlong yaki ki kenrat ka perthei baro. Ka jingpule na ka shithi beningkong u Paulus bukhud siya ki Kristan hakoren, kalanong ka bakhatsan kadkot arpo hadu arpo hinyo. Penban u Chris ulami pat na ka jingyam, uso ningkong jongki balayo thya no, ka jingyap kalawan daw brio kumta ka jingmi pat jongki bayap, ka wanru daw brio. Kumba hau Adam baro kiyap kumta hau Chris baro kitsa mipan. Henry way pa way hala ka pali pali. U Chris uso ningkong badnangta haga jingwan jong u kito baro ki balom ki jong u. Hadin kata kanwan ka jingkon haba un IT ya kahima hau Blei ukpa anda ulapin luko pom ya baro ka jingsen sya kabor bat ka ikhtiar persya Blei. U Chris uday bensensyar hadu baw Blei ula pendem lod ya kinongshun baro hapo kikjat jungu. Bat kanongshun bakhadu baday ban pendu thiyaw kalong ka jingyap. Ka jintho ka ong baw Blei ulabu ya ki baro hapo kikjat jungu. Henry haba ka ong palapendem ya ki baro kalong kabasyay ba ulat no uta ubala pendem ya ki baro ha Chris ka ktien jong utray. Ka gospel kat kum u Lucas bukuit kilanong kabaningkong kat khot lai bukundai hadu sanpo hendriyo. Om slem hadien ka Maria kala kriye lakrum bad kala leit bak sharilum shakashnong hajudia. Kala leit shiying u Zekharia bad kala ay kublay ya ka Elizabeth. Haba ka Elizabeth kala yu snow ya ka jing kublay ka Maria,
ikunlong ha kakpo chungka ila Kenji, ka Elizabeth kaladap da uminsim kun, bad kalaperta da kasur bajam, pilong kabalakir ku napdeng ki kentay baro, bad balakir ku unlong kun papinsakha, hato nga day ka ay pagkat kakmi utray, kanda wanjungo yanga, nga dang shuyos ngo ya ka jingpule jumpi, ikunlong hapok po junga, ila Kenji da ka jingmen. Sok mapi, kabalangin bag ktien utray kan sa urlong de shisha. Te kamaria kalaong, kado unud junga kayaro pendon buram ya utray, kaminsium junga kasyat kamen hau Blei nong penim junga. Nabaw lakin mau yanga kasyakri barit jungu baro kipateng benriu kiban sawan, kinsa khod yanga kabala kirku. Ubadon bor ulali ki ay ki mokraw hanga, kabukhud kakarteng jungu. Uli isan ay pateng la pateng ya kitu kibatiyong buram yau. Ulapin i ya kaborba da kaksangti jungu. Ulapin kulmar jumud ya kiba sarong ha ki jingperkhan bari jungki. Ulapin hiar khed ya ki mokraw bor, bar ulakin tiu ya ki baren. Ulapin kadang ya ki batkan, da ki ay ki babha, bar ulapha no thendi ya ki bariuspa. Ulabat yala kakular hakikpa men jungi, bar ulayarap ya ushakri jungu Israel, ulakin mau pen i yala kajing islay, hau Abraham, ad hakikun kiksiu jungu junom. Kamaria kalasa lai benai bad ka Elizabeth, bad ka sa lekpai sha leyi, ka gospel jong utray.